Laispa Sapuah. Laispa Sapuah. Hakakatenguk pa badukun badamansem bakut. Amen. Kajing e jong trai jong yu Jesus Christ bad kajing e jong ublay lembat kajing selok jong mansem bakut kenan rengkat bad pi baro. Ringkat bagi biru. Ni penbab no trai nak banta kilat kilat nak banta kitam gidonai jungi ha kana ke step habang iwan banterwa ya kana ke mas ke bakut. Pajok tera ada kejing sengoret kejungi, ni penbab nu nak benta kejing duna kejungi. Ngapla, hau belai badan bor baro, badapi kohan men kopara, bang lepop sebun da kejing perkat, da kiktin, da kikam, da kejing leklet, da kejing lepalat jonga, da kejing lepalat jonga, da kejing lepalat bakrawe jonga, namar kata kerpad ekamaria bekoj, kabaisa kate soti. Ya ki angel bat kirukut, badapi kohan men kopara, banduai nak banta junga, au try ublay jungi. Ublay badan bor baro unis na yangi, madalama piki pop jungi, unyalam yangi sya kajung embom jukut. Amen. Try to isene. Try to
hakane kamas bekhoj ngidwai kerpang na kebenta I marthang pada na peneng kejing pang kejing sistem aba blai trakan rat un ai kejing kwai kejing khia kabapura hak na kejing pang kejing ngidwai ro na kebenta ki bon ki runiam ada kesngi kensiam ya kejing smai panengkong jungki berkum juruk dan ke sister ki brother bensiam ya kejing smai bakhadu ha kene kesngi kejing lejngo jong kamar testi ha ka Elizabeth bakhoj hidu wa na kebenta jong ki runiam baro ai boble trakan rat un kurku kurdo eki undon rangkat berki ha kalenti ya jungki ban pen krek ban syakri yau blai Koblai badan bor baro ba im jinom kat ba kamara thei soti kadang pun yo khon jong me hakpo jongka me prasad mensim ya ka bakan lejngo ya ka Elizabeth to ai ngi kerpat bangin syashkor yo mensim ubapasiau hangi bakumta ngin ya solang batka ban penpena ya ka jingkrau jong me ha kipor baro dau trai jing yu Jesu Kristus khon jong me ubay madbasan siya rengkat bat me ha kejung ilong kaway jong men sim bakhoj ublay junom la junom amen Kajing pula na kastiu Paulus bakuj ki Kristan harum. Ko para ai baga jing e kan long ka bas ngur men sim. To isi ka bas neu to bas kaya me ka babha. To ye mar kaliang da ka jing e si para. To ya pentam yuai pat ha ka jing ya buram. Walet thaj ya ka jing sirham. To pernai do men sim to syakri ya utrai. To kemen ka jing kermen jong pi tu Aisha hak jing jenjar tu Aine hak jing duai tu Arab lem hak jing don kam jong kirukut tu long ba kloy ban khot basa ya kiwei tu kurkui to ki bale benya pi tu kurku berwat tim yaki tu ya kemen lem bat ki baya kemen tu yam lang lem bat ki baya yam tu imi ka jing ade jing mut parama pi wadle meng henrei to penyadai bat kibaret kibaria kakten jong utrai Sungo yau blai Nombar driu spa laipo Driu spa laipo
utrai dan ringkat bat pi ka jing pule na gospel ba khoi kat kum u Lukas ka buram hame ko trai hakito kisngi kamaria kalayang bat kalaj bak sharilum sha kasnong hajuda bat kalarung hakaying usekaria bat kalai kublei ya ka Elizabeth haba ka Elizabeth kalayos ngeu ya ka jing kublei kamaria ikinlung ha ka kpo jongka ila kenji bat ka Elizabeth kaladap daumen simba khoj bat kala perta da kasur ka bejam la kerku ya phi napdeng ki kentei bala kerku yau so jong ka kpo jong phi hato ngadei ka ei bakat ka kmi utrai kandawan ngo yanga naba hakmi haba kasur ka jingkublei jongpi kasawa hakiskor jonga ikenlung hakakpo jonga ilakenji da ka jingkmen batsuk kata kabalangit ba ensa penurlong ya kata kabalakren hau hakat na utrai te kamaria kalaong kadanut jonga kayro pendan buram ya utrai bad kamansim jonga kasat kemen hau blei unong penem jonga naba ula nyeu buram ya ka jinglong red kasakri jongu naba hakmi nado menta baro kipateng benreu kin sakhot yanga kabala kerku namar uta upadan bor ulale ki e ki bakrau hanga ba kabakhot ka kerteng jongu bat ka jingis nei jongu kalong ha kito ki bating buram yau pateng la pateng ulapen i ya ka borba da ka ksangti jongu ulapen domboj ya ki ba sarong ha ga jing perkhat bari ki danod jongki ulapen hiar ya ki bakrau bor na ka khat jongki bat ula kentiu ya ki baret baria ulapen kedang ya ki batengan da ki e ki babha bat ya ki baruspa ulapano thali ulayarab yoshakri jungu u Israel udaken mau ya ke jing isnei kumta ulakren hakikpa temen jongi haw Abraham bat hakikon kiksiu jungu junam ka gospel utrai ke jingero yeme ko kres Kohan men kopara ha u Jesus Christ menta kesngi ngilapoi ha kesngi kebakhadu jong ubenai jemang ubenai uba ngiduai kerpang ha kamarat hisoti ubenai jong urosari ha kene kesngi kebakut jong ne benai kabalang karakhe ya kesngi buram jong ka jingle jingo jong kamaria tesoti ya ka Elizabeth hakane kasngi ko hanmen ko aparato ken khendiat ngin pusan sephang kane kasngi krau kasngi jong ka jingle jingo jong kamaria ha ka Elizabeth ka gospel pamata kasngi ka itho yanga bade phi ba ong ba kamaria ka kre bat ka le bran shajuda ban lejngo lane ban le yarab ya ka Elizabeth kaneka kentien bran kabaya thu yang abade pi kat hakaju grup kapor ka khot yang ai pi ken ban puson balai kamaria ka kre kloi bat kamare bran ban lej sha ka Elizabeth ban lej ngo ayaka ban lej pe yaka kidon kidau kiba kamaria ka lej bran kadau ke benengkong yolese ba kamaria ka lej bran ban lejngo ya ka Elizabeth kadei namar ba kamaria ka kwa ban lej ai ka khubor ba bha ba kalayo nautrai hadin ba angel Gabriel wan ban penbena lanai ban ai yak na ka khubor ba bha ha kamaria kamla ban set halade marwei kat kane ka khubor ka ba krau ka ba bleul ai ka jingjit ka jungu yaka balong ka kmi jung blai den mata kadau kamare bran
ban lai ai ka khubor ka ban kong ha ka Elizabeth ka ban kong ka dei ka dau ba maka ka kwa ban lai ai ka ne ka khubor ba bha ka bau blei la jit ka ban long ka kmi jong ublei ka mar ka dei ka khubor ka ba bha ka ba kwa ka Maria ka kwa ban lai ai ha ka Elizabeth ka dei ba ublei manta ula pha ya lau jong ukun sha ka perthei ban penlaj im yangi ban penlaj im ya ka perthei kanai ka dei ka dau ka ba ar ka ba ka Maria ka kwa balin ai ha ka Elizabeth ka dau ka balai ka ba ngila ban yo i ba ka dei ka ne ka bau blei u it ya ka perthei hadu kata kata bat ula pha ya lau kun ba maroi kanai ka dei ka lain ka bangi pule na ka gospel jong u Yohanes kalanong ka balai de khot ka ka lain ka bakat han reu ban penpura ya ka ne u blei ula pha ya lau jong u kun ba maroi kini kita kita kilai terli kidau kiba ngidei ban puson halaka jong kajing im benengkong ka Maria kalaj bran syak Elizabeth ban ai ko khubor ka babha ba ka Maria kala sajid balong ka kmi jong ublei ba ar namar ba ublei u ije ya ka perthei hadu kata ko hanmen ko para manga maphiru ublei ulajit yangi balong ki breu jing u hoj om dei balong kikmi jong ublei hanrei yangi lasha jit ublei dalade ula jit yang abade pi bangin long kita ki khon ki jung u bangin long kita ki breu ki jung u dei na mata kadau ba mangiru ken ha ka jung em ka jungi ngi dei ban lej sha ki wei pat ki para breu jungi ban lej sha ki breu ki bangi tho ban lej sha ki breu ki bangi mi tho bangen lej syaki breu kiba mangi ngia song rangkat hapo kaing kasam ka jungi hakaim lang ka sa lang ka jungi ban ai kane ka khubor ka babha yanga la jid doblei balong ukun jungu yanga la jid doblei balong usakri jungu yanga da jid doblei ban sam ya ka khubor babha ka ba ublei uej kumjuro habau blei ulajit yang abade pi balong ki breu jungu habau blei ulajit yang abade pi balong ki khon ki jungu habau blei ulajit yang abade ya pi balong ki syakri ki jungu deina ka benta bau kwa ban pen pau ya ka jing it ka jungu ya ka perthei barok away den mata ka dau ka jing em ka junga ka jung pi ka dei ban long kata ka dak jong ka jing it ha ki wei pat hato mangaman wa pi ngelapan pau na em ya ka jing it ka jung blei ha ki wei kumba ka Maria kalapan pau ya ka jing it ke jong blei lengba ka jing le jngok jong ka lengba ka jing syakri ke jong ka lengba ka jing don rengkat ke jong ka lengba ka jing yarab lem ke jong ka ya ka Elizabeth ka bala don ha pedeng ka jing pun khon ka Maria ka le ban syakri ya ka pen pau ya ka jing it ke jong blei hato manga ban ma phi ngi kloi na em ngi le na em ban pen pau ya ka jing it ke jong blei ha ki wei pat ladang ngimpat laban pen pau ya kana ka jing it ka jong blei haki wei pat ko han men ko para kanai ka dei ka sngi ka badeng kong ka bangi dei ban sedang ho yo le se pilale kato ka ne yo le se pila persang da ka bor ka jong pi da ka jing nang ka jing start ka jong pi han rei ha kana ka sngi ka bangi pen ngi buram ya kana ka jing le jngok jong ka Maria ba ka Maria ka pen pau ya ka ka jing sakri ka jong ka yau blei lengba ka jing pun ka jing kha jong ka yau khun blei lengba ka jing syakri jong ka lengba ka jing kristan lengba ka jing yarab jong ka ya ka Elizabeth ngiru ngede pen pau ka ha kana ka sngi nadu kana ka sngi ngede pen pau ya kana ka jing kloi jingi ban syakri yo blei ka jing kloi jingi ban pen he pen san ban pen roi ya kana ka jing it blei da ka ba ngi syakri ya ka we da ka ba ngi kristan lem ya ka we da ka ba ngi yarab lem ya ki we kat ka bor kat kan jing nang ka jing start ka junga ka jung pi kumjuro habangi puli bat habangi ngap ya kanai ka jing ruai jong ka Maria ka bangi ong ka magnificat kanai ka jing ruai jong ka Maria ka khot ka were ngai pi ban puson ngakwa ban sim tang ka we ka poin lane ka mat puson na kanai ka jing ruai penon buram jong ka Maria yau blei ngej batsania ya ka bau blei ula kular hapi ngej batsania ya ka e ka ba u blei ula kular ya pi
Hato mangamapi ngidon em kena ke jingej. Hato ngidon em ke jing shania ya ka ke bau blei ula ai hanga badapi. Kumang ong mene u blei ula jit ya pi balong ki khun ki jungu. U blei ula jit ya pi balong ki shakri jungu. U blei ula khod ya pi ban lech sesala ke perthei shabaro keleng ke perthei ban penmena ya ke khubor ke jungu. Pingej ne em pisanian em ya kena ke khubor ke bau blei ula ai ya pi. Ublay yul ai pi ke ying kasem, ublay yul ai pi ke jing em, kanai ke jing ai ke jung blay, kanai ke jing kular ke jung blay pi, hato pidan em kanai ke jing ej ke jing shania hau, habangidan ke jing ej, habangidan ke jing shania, ko hanmen ko para ublay upendep hok ya ke bakul ula kular, kumbau pendep hok ya ke kular ke bau ai hau Abraham, kumbau ai hau Ishak, hau Jacob, ula penurlong ula pendep. Da ke ba ujit ya kamaria balong ke kemi jung blai da ke ba upha ya lau kun syakane ke perthei lang ba jong kamaria klempep haba nginget habang gidan gane ke jing shania ublai un sependap ya ke ba ula kular hanga badapi den mata kedau hagane ke sngi ko hanmen ko para token ngin kerpat token ngin IT la de hau blai kum kamaria ngidan ke jing sngoret kum kamaria ngin peniang ya kamon ke jung blai ha ke jing em ke jungi habangi pediang ya kamon ke jung belai ha ke jung em habangi dan ke jing ej ke jing shania ha belai klempep ngila ban lej shaki wei pat ban ai ke khubor ke babha ke bau belai la le ke bau belai la jit ke bau belai la pha yang a badepi ban klempep ngila ban penroi ban penhe ban pensan ban samlem kene ke jing ej ke bau belai ula ai hangi ha ke jing em jing e paman la kasngi token ko hanmen ko para hakane kesngi ngini duai ngin kerpat bau trai nong ai boringi ban le kum kamaria ban mare bran shakiwei ban shakri ban samlem ya kata ka jing ej ka jung u en yuro ya Jesus Christ Amen. Trong nhìn yang nhìn pla là cái chong cái ching ej nga ngej Au blei wa den bor baro non tau ke benem ka kendo ba Jesus Christ non ma wai jungu utrai jungi ya lapor na masim khoi ya balakha na maria tesati ya basale den bo Pontius Pilatus asano nai u leya padatepu leya sekibayap hakasngi balai lemi pat akibayap Lagi seneng song semon blai pa den bor baro nang ka wan pat Jasa im bat kibayap ngai dau man sem bukhoi ha ka balang ka thalik bukhoi ha ka jing slok ke khoi ha ka jing ma pi pop ha ka jing mi pat ka do ba ha ka jing em rom chukut Amen. Lai spa nyo punriu. Lai spa nyo punriu.
duai ko para baga jeng kenya jenga ba jeng pi kan long ba pedang hona kmat ublei pa badan bor baro to try pedang jiknya nekti jongpi nam ta ka jingaro ka buram ka teng ka jungu ka jingmentoy ngi pada balang ba ku jungu ba ka wei to ai baga jeng trua jungi ya kan ga jeng kenya ba pen em kan long ba pedang hon hakmat ka buram jung me ko try kumba melamon ban pedang hon ya ka jeng ich ban IT lut jong ka kmi ba khoi tam jong khon balakha marwei jong me wei bat basanchar junam la junam amen utrai dan rengkat bat pi rengka ba phiru to kan tu yala ki danut ngi kentiu ki shau tong try nang utrai blai jongi ka song ho bat ka dei da sha ka long ba song hok bat ka badei ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jikut ban yaro ban kurku bat pandan buram ya ka kerteng jong me ha kane ka sngi kraw jong kamaria thi soti jong ka kmi bal kamaria bala kurku ka thi soti junam kaba da ka jing ka srngeu jong men sem ba khoj kalapon yo khon bala kha marwei jong me bat klem da bu no ya ka jing ya ka buram jong ka jing long soti kala kha na ka banta ka prathei ya ka jing shai bom jukut utrai jungi u Jesu Christ leng ba jung u ki angel ki ro e ka buram jong me ki hima ki dem mani bat ki bor ki khnu akhmat jong me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki serafim bala kerku ki yamane rengkat da ka jing kemen ngi kerpat ai ba ki sol jong ru kinya so bat ka jongki kat bangi penpena da ka jing ro ba sneu red Dasisha malong khoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro damar kata ngikar pa de me to pan khoj pan kentang ya kine ki jing trua jungi dag bapha yaman sim jong me kum kam jer halo jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladino yu badala kamon snobha ula priang ye ka jing sha sutom ula shim yokpu bad ka bai ngu yame ula kedia yu badalai hala kisunran u ong to shim bat to bam na kane pibaro damar kane kalong kamet jonga ya ka ba NIT na ka banta jong pi Hakaju korkom endala yabam ula shim yakukuri badak baingu biang yeme ulai halaki sunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ga jutang bathamai batbom jukut ya kaba enpenme na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun na kabanta kajungma pi kipop tole yakane ban kan mau yanga kajung maya jong kajung nge
tasin bagi bagyune tapi dina kare kakuri iben blaka jing yap jong me kota kata Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya par kajing mi pa jung u ngi trwa hame ko tra yuk po jong kajing em bat ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yangi babet ban yang hakmat jong me bat ban sakri ya me da kebas ngeuret ngi karpat ya me bangi ki bayo benta hakamet bat kasna mukres ngi long ki ba lapanitali ka we daumen sem bakhoj Tokan mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasatala ka prathai bato panjana ya ka ha ga jing it rangkat bado Francis ukpa ba ko jungi ul bad marwen u bishop jungi ka kan hun ki bishop bad baro ki lengdo tokan mau lem ruya ki hanman ki para sun rang bad kan thai ki bal yathia da ka bakarman ya ka jing me pat bad ya baro ki bal khladno ha ga jingi snei jong me to pdiang ya ki sha ga jing sai ka khmat jong me Toi snai yang ibaro ngi karpat yame barengkat bat kamariat hesoti bakhoj kakmi jong oblei ujisa bakhoj ukuram jongka ki apostol bakhoj bat baro kerukhoj ki belapan senga bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ke jing embom jukut bat benginira bat pandan borom yame daw khon jong me uji sukres Dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ke jing long ka we jong men sim bakhoj baro ka borom bat ke jing ro junam la junam Amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbelah hikai ngi da kitin blei ngi not ban ong ko pa jingi ba beneng long bakhoj kerteng jong me kan wan gi ma jong me ka long ka mon jong me ha ka khandau kumba neng toi ngi menta jing bam jingi ka ba la ka si wa ta ma bingi kan kang jingi kumba ngi ru ma ki bles ne ngi ban wa de lam ngi sha ka jun pan shoi an re ta pan la jingi na ka ba sneu to pan la jingi ngi kar pat ko try na ka jing sneu ba ro ha ka jing sbon jong me to a jing suk jing sanya ki sngi jingi khnang ba da ka jing rap ka jing snei jome ngin lai barabor na ka pop ban ngin yo jing da na ka jing jen jar baro kat ba ngi dengap khmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pa jong nong panem jungi uji sukres Namar ka jong me ka long kai ma ka jong me ka bor ka puram junam la junam Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai pi ka jing suk jungang aya pi wat pe ye ki pop jungi hanre ye jing ai jong ka balang jong me bada ka jing sbon jong me ka ya ka ye jing suk bat ka jing atli ka wei kat kum kamon jong me mami ubi mat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bat pi Rengka bat phi ong ni trwa ye ka da ka jing suk wei highway pat Yo
hak mi kun long broad jong blay hak mi bukin no ekipop jong keperthei suk yang ngi kibalasakot sha kan ke jing khawai jong ukun long broad manrung apo kayeng ke jenga han rei suang tang de tin kemen sem jenga kan sakhia hi dalam Islam first country dalam Indonesia ke jing embom cukup amen
dong ini aduai. Tu kabalang jong me kan penbena ya ke jeng krau jong me koblei na ba melale ki e ba krau na ke banta ki runge jong me ba kumba uyanis ulakanji da ke jeng kemen haba uyos ngeu ya ke jeng don lang bari jong okres kumta to ai ba kabalang jong me ru kan kemen banyo i ha kane ka sakramen uju okres ubem junam Bayam berbasencar junam la junam. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Rengka bat pi. Lay badan bor baro unkur kuya pi. Ukpa badokun badaman sem bakut. Amen. Tolisuk ij basyakruya trai da gajeng embab ha jong pi. Isang uyang lay. Arspa nyofusan. Kaburam hokpa bakur mensim bakut. Kumbaralah haba menikong kumcibutar baraboy jinam la jinam amen. Eniro yotra Jesus Christ. Jinam la jinam amen.